long ke jingkemen ke bakrau ki pajba ka dong ka than khamtam ki bapang beshitam namar hakasin ke benengkong ki nong ai dawai khasi jo ka Southwest Khas Hills District ki badon hadu prapo nyongwat ke lai snok tilang hapo ksatri jo ka seng ki nong sumar dawai khasi nella association ban syakri pajba lengba ke jing sumar da ki dawai khasi kaba penitnat syusyu ka long bagini ki nong ai dawai khasi kin syakri lang ha keju ke jaka kata ha kesnong mau merang marjan bat ke skol GNV ha ke balatip kerteng kum ke traditional clinic ha kini ke jaka an penlong jing sumar man kasngi bat andon arngut kinong ai dawai bat arngut kinong kem uba kopstan marwen presiden jo kaseng ula pentip ba ka association kala deban register bat kala yoru e ke jing itu na ke sorkar ula ongru ba ha kini ke traditional clinic la kershan bat la bay pisa da ke sorkar jela lengba ke Bio Resources Development Center wadla 4 pli purai ke klinik hanrai ke jing sumar kelas dangno nadu mentah kenang bagi pajba ke bewat jing sumar kintip bat kinyo jing mentoi hagne ke klinik in simkia ban sumar ya paro ke jing pang kentup iki bepang kanser ulcer HIV bat kiwe nalor kata kinong kem bat kinong sop dawai ke badon ha po jong ksatri kin syakri ru ya kilong kemi hakapor ba armet nangta hakapor ban penka kun ban sumar ki ba kenching mensau bat ki weidi kitinge nong ai dawai we un keren to batai ba dreli ba dreli lengdo wat ba wet star stingdar na rang thong nga na wasik ti nga unong ai dawai uba wet unong kem unong span unong sop re nga tang ai ki dawai re mau un kem un sop yi ki bakhat ing ki bahalai do kum to las to ti nga mar ichim me kam galong sumaria baro kibu armet ngasumar ta kibu khatsi ngasumar ta kem galong kem te baro kini yung tre kalong la lemba ta ki kutin bunga keren te kerteng yung ga de prolision long dor ngai te nga tre ga ni kam la na du usnem khat khnes pa pra pamre tengol ju sumare gi bre baro khot hagani klinik ro sumare gi jingpang babun jat ki knyang nta kumbaki doktor ki ongka orsar ka kansar nta gini ki knyang bagi doktor ki ongka age ki gitar go sumar bat ki babun jat ki bunga sumar ki jing don mau sang don mau fulai nta kiwe de ki jing stom ki bunga sumar daga banga sutu kumno bangan ai ki dawai hagan go dur breu stom ki gitar go sutu te ki babun ki ba yo ki jing ko jing kya te nomor katang hang ni ngi don arngot nga bat ka sirbiles jirwa ini de no kem nga per nga de no ai dawai tinga juan ngani man ka sisin sitayo ta kalong katkum ki jing penbet jong ka seng bale penbet de rutin te katang juan man ka sitayo ngiwan becang ni nga ai dawai bat ini kem sitang kini kentin ngatrai kala biang kidawai ki bapila ban yo na kilong kidawai pangsit kidawai jerhok nang ta pangsini so jungdong ta ki nyang sope BP penhiar suot bat angka strik nang ta kini kiba syadi kiat di sekretar kila ban yo kidawai ban khoj na ka ban ta jeng ki bat sibun kiwe kidawai ki bangam la ban je tengala persang ban yarap ki bat sibun kila yo ya ka tenga ai khublei media badon lang bat ni tang ni na ka ban ta ban ai ke jing pentip ham ni ai su ya kane ka jaka sumar dengi kenang ba inumpang ki yo ban tip ban wan hang ni tak ka Ngapo tang ngaya kem ya tiga mer na pengharu pat ngair jawan ya soplas menala dan tilat kita itu na sok
sedang nabi senam kita te nga mutali nga le kiba kakunru le kiba nga sunggu banga ma kita hospital bang sedap muta nga deu prayer thongni nga siong nga sa ha thiptingan kaniong te ka rutin ka ba hap hangi ka desngi sajaj te ngidon laingut ki bawang te iwei I aidawai nang ta I kong happy ki ai jingkem bat ai dawai ya ki babun ki jing sitom te na kaliang jonga nga sumar ya ki ba khatsin ya ki ba paido ki ba lajdo nga penbe ciru da ka ba khem bat nga ai ya ki dawai ya ki katu kat ne ki jingpang kat ki ba nga don kataka sab ban ai te kiba don kam ya ka jing sumar kinwan hapo jong kanika klinik bat ba nginyo ban ai ya ka jing sumar hakasngi sajan te nakaliang jongi ngim don sibun tangkini ki kentin ki ba kendiat kuble Eu landar langting asal sa sino kenyong lapo rani korblok dengan le ya kene kam ladu uslam ar hajaru ar te ale ya kene ki ba kerja sing ki ba jing mersau gor khoi ba ya ki kenja kenyang ke bang asop te ni wan hang menta ban pau ba nadu menta bat ngilaslang ban persang ban syok ban ai dawai hang ne po momerang kerja kaski ke bangi don hang ne kerja kaski bar rantar bat ini ikong milian ini ilong kem bat ai ru dawai nga kong milian noksik nga syong sa po snong dam jerti te nadu na snong ngamla aban kan mau ya ka sngi ke bang sedang bang em Rei ngasih persang nadu iki snem ke bala slem bak snem ya ke bang em rei hadu ini ki sngi ki ba menta nga persang ban le hi ka ju ka bentangan le ka jim pan kha khulung ya ka bak em ya ki ba armet ki ba syong bak lai khulung nang tang ai ru iki dawai hi ki ba malum malak tu te ka sngi ka jongai ka bang syong bat iba landar ka deha ka sngi ba ar tang ta tin ada iba tualan nong rem nagasinong kanyong malah sedang yang kaneka kam lalu kesnem arajar kat kandai aga to ka por ba wan ka klam corona te namar ba ki pai ba nong sung snong ki mlaj su ban le sim dawai nei kila ong yang aban set no kita dawai kembat namar nong kong ade nong rep dawai te ngala persang madadin kata dangila ya penbek bat ka association banwan syong hang ni ha kanika klinik te katkum ka rutin mga bati kong priority snaitang ni hapa ka sngi balang te nga day unong ay dawai kat bai kong ide inong kem rilang mo te kumta ki jadawai ki ba lapen Ya, madai usbindro turnya naka sinong tibingan kenyong. Nila rep nila long kino rep nong tung dawai nadu snem hajar afuar. Bad nila persyang hiban kejing rep kejing kalong ban ai sekine kino di dawai lak no ai dawai hang ne. Kata kalong tang kejing pentip kejing ibarok kini ki bangayeng ngide tang kino rep sudah. Kejing kerpat kalong bana kaliang juga surkal ada kadon lat kalade ban ai kejing harap nak tajung kino rep tang kata. Bangin ya pra ai kublei yo muni reporter jong ka media badon kat bat ni ba ni kerpadru
ba un ai ya kane khubor ban pentip sia ki pajma lada don manu bidon kam ban sia sumar hagine ki nong sumar ki yongi bakinwan hangne hamo merangkat kum ki tei ki sengi ki ba ilapan baik hakarutin kwa menithu ru ya pi ba baro kinong sumar pang kinong kem kil apply ya ka license naga dis council kidon ki belayo kidon ki bompadio te kabadon kam menta shwa bangin rung hagi ying ki stem lane ki snong ki thau lane bandon hagane ka klinik ru ni don kam bandon ka license namar ha ka license ngin haban sina ka ID kaban pen I ba kini kinong sumar ki belayo jingbit nak sorkar bat kini kidon number jong ka license bala issue da ka council kata kalong kabadon kam nakabenta kini kinong thung nila persyang ban pan jingyarap yaki bakin itu lani kinyo ki kenja certificate kum kinong sumar ya kamaryang hagwedei baki sumar da ki jingthung dawai ki jongki bat kane kalong kawe ka lat ban pen bahabyang ya ka jing long jingman jong kamaryang ting kerpat di phi sengom ha ban pentip ya kane ya barok bakin tip bahang ne kadon kajaka sumar kababyang kham tam kitu ki bakhen ing lese kin sem jinge kumno bakin pen koj pat ya ki sing ki ba kilakhen hang ne idon kinong sumar ki batbit bat lese mdei tambang siya thu ben he ya kata nrei ngil experience ru ya kata bagi babun ki lakoj kila long biang kum baki long mensiwa namar tala don manu ki badon ya kendu ya ki bakum kini ki jingjia kinwan hagane ka klinik hagini ki sengi ki balapan baik nang bakin yo ya ke jing sumar kulai sibun Cerwa ngakem ya baro ya kiba armet ya kiba khakon raju pen khakon ro markum joro ya kiba pangmet pangpat kiba laj do laj ingro ngakem sapro bana ai ro kenja dawai na taki jing sitom baro hagane ka klinik kumbang alabatai na sedang bangidon laiken hun kinong kem kinong ai dawai lani kinong sumarpang nangta kinong thung benta hagane ka klinik ke yongi ni sumar ya kitu ki kinong kem ki sumar ya ki ba armet ki bayo kunlung nangta ki ba lach do lach ing bat kunta terter ki penbek da ke jing kem ke jongki irap ha bat hakinong kendong bakidon na kisnong ki thau jongki irap ru ha kapor ka ba ki ilong kemi ki yok kendong kan e gade ke jing tre jongki bat la don kam hang ne kadon kinong sumar man kasengi ngila penbek bakin don kinong kem kindon kinong ai dawai nangta kinong ai dawai ki jongi kumangalay thu bakidon kinong sop dawai kiba sop ya kiba kenching ya kiba mensau nangta kidon kinong ai dawai kiba la ban sumar ya kiba bunjat ki jingpang kiba ki ya kendo man la kasengi nrei kiba kham ki jing stom kiba ki jingpang kiba ki ya kendo hakini ki sengi ki jongi ki dei ki jingpang kiba ki doktor ki ong ka kansar ki ong ka age kini kiri jingpang kiba bha ban sumar nrei don katu kan nepat kiba ki hospital kila kentai nrei da ke jingbom ban se tang ban yada kiwan ban wat dawai nakini kinong sumar jongane ka association bat kidon kiba kot ti ya kata ngimla ban quaranti ban ong ba ngila ban penduk ya ka age lani ngila ban penja ya ka kansar nrei ngia thu ya phi ya jing sha bakidon kibalwan pan hospital kun kita bat nakini kinong sumar ki jongi ila ban pen kot ya ki bakum kita kidon ki ba lakot kunta tangkani ka bangi ya thu bat ya ki babun ki jat jing sitom te ni sumarang ni baik barok ka barak kula sibun kumtala kersan yangi banyo ya kane ka ying kabangin sumar ban ai dawai hang ne
daka BRDC. BRDC kadika Bio Resource Development Authority. Development Center kabadon hau Parsulong San Mai Steng. Kani kadai ka office ka bakersan ya kani ka seng kabala penio ru ya kani ka building. Ka jinglut jong kani ka building kalong ka babun ma hanrei la kersan lang da ka tei ka office but na kine kinong sumar hidup hot jong kani ka association. Dia jinglut jingsep jong kani ka yeng la se ngim dan kam banda batai chu ya tu ya pi ba ya kani ka yeng la kersan da ka BRDC rengkat ke jinga trelang bat ka association tingila yo ban pendep ya kani ka yeng kumni kum PUI bat ni kemi lenti ba hagane ka sentar hagane ka klinik ka Bangidon ngin don kam biang sa yakine ki jing don kam ngin don kam ka wei ka public latrin nane ka pan khana pajba ka bangin sina separ nang tangin don kam sa ka wei ka ying ka bangin siat kenbat lane siat dawai namar ki dawai ki jongi sene ngi haban rasyat swa bangin ai se kinopang nang ta sa ka wei pat ka bangi idul kam balakum no kumno kindon kinong pang ke bamla su ban lek phai ying ru iba suan nang no ki ba stom jur lakum no kumno ngi de ban don ka wei ka ying ka bangin pensamit yaki nang bakin yo ban cha sumar ha karkom ka padai namar la suan sulet kan penstom arsya iyo numpang namar kata ngidon kam ka ying ka bangin pensamit lengin pentia ya ki bakum kita kinong pang ki be kendo ya kita sistem ki melasu ban lek banwan hamtam kini ki ba mensau na trai baro ngi tip ba ki bo mensau ti bobon ni ki melasu ban lek banwan te namar kata ngidon kam ya ka ying ka bangin pensai ki bangin yo ban sumar hangta kinong sumar ki jongi ki don ki basumar ya ki jajing pang la ka jong ka jing siam ka ba jing lap ka jong ki kat bakum ka talen ka ba blei ai ki umjur kinong kem mdei tamba ki kem ba ki jeremet lane ba ki paddo ki latit ndrei ki don ru ki ba ki haban yara ban sumar ya ki ba armet lane hakipor ba ki yok hunlung kham tam ki nong kendong ki bejengai ki hospital te ka jing tre kam ka jong ki ni community ba kan long ka jing kerku ya ki pai ba ki badon ha ki snong ki thau ha ka ba kini ki nong sumar ki tre kam kumba krapau nyeu ki don ki ba dang don ki bam simpadio khenru ki don pat katu gani ki bam yahap syuru tenrei ka pedeng ka bang ibu bagi don prapo nyeu baro ki dokhat jong hani kaseng te ha kini ki prapo nyeu kumba sau pheu ngut kidon kinong ai dawai lani kinong sumarpang kumba lai po nyungut kidon kinong thung dawai bat kinong ai dawai kiba thung bat kiba ai dawai astat nang tangi don kumba arphau ngut kinong khem kaba kentup ru ya kinong sop matrai ka kinong sop lese min situ nong sop kamut ban sop yaki ba khen siing yaki ba lat siing bat kum ta terter lani ki bom sao tekine baro ki adon lang ha kane ka association tingila penbaik kum tu bat na kine baro
kiba trei kam ban ai dawai ban sumar ya ki nong pang ngio ya ki dawai ki kenbat nakine ki nong thung ki nong thung ki supply ya ki dawai ki kenbat jong ki ban pendon kam na ka benta ban ai dawai le ban sumar ya ki nong pang hala ki jong ki jat jong ki jimpang te kum kaseng Ilia trei stom haki bobun ki benta jong ka jing trei. Hakaban kong i la suyesong madai mata kat sebakandu don ki yin ki bang suai don ki jaka ki bang suyo song bat hang tang ai ki jing sumar ya ki bapang ki stom. Ten rei hadin bangila form ngila register ya kan nekaseng ni layo bania trelang bat ki kane kadai ka klinik ka babaro ki dekat kia telun lang hang ne bat namar ba kia bun ni ma ban siwan siong lut hang ne mar ki ying ru kaduna kam nyam ru ban siong lut ngila pen bet hang ne ba saungut kindon haga sisengi te arngut kindai kinong kem arngut kindai kinong ai dawai te ngila pen bet ru ya karutin kabaman la kasengi bakin syong haga ne ka klinik kane kalong tang ka jing sedang kampadai ka por ka bangin pli ya ka kum bagadai ka kom mangi de pli kadai tang jing persyang ka jing sedang jong kini ki dekot jong ka association nrei ndal dei ka por bangin pli yen hap le ya ka kat kum kar kompli jong ka office ni hap ne pen bet bat ka office kumno lano nin pli ya kane banda pentip pajba kar kom ka badai ten rei mata ni kwa bala kumno nakaliang jong media kin ai jing tip ya ki pajba ki baton kam ya ka jing sumar jong kini kin nong sumar ba kajaka sumar mentakan long bek hangde hamau merang kane kadika klinik kabadon hangne ki ong yaka ka traditional klinik kabamot ba kadai ka klinik na kabenta ka jing sumar yaki kenbat ki dawai kat kum katenrai jong ka jing sumar lan ka jing ai dawai jong khasi ta kadika traditional te halor kini ki jing batai lengkot ki banagaliang jong au presiden ngabatai kabadon kam menta kalong ba kidon hangne kinong sumar lai kenhun kawei mau merang ikublai sibun ya phi baro ya kajing kloy ka jong phi ban ya simbenta ha kajing syakuri ya ki pajba anong song chnong jong kane ka dong ka than jong kane ka district baro kawei ha ka bayarap ban ai kajing sumar ya kijing sitom kijing pang ki bobon jat ki ba ki ya kendo Dementa kane kapor niathu ya phi ba ka ne ka seng lane ka association ka jongi nila sedang nadu ka khatway tarit nadu ka khatway tarit bunai balai hajar ar kabang sedang nekong ya kane ka seng lane ka association ka office trekam jong kane ka association kadon hamo kerwat kiong ka headquarter kade hamo kerwat hanre ka jaka trekam bat ka jaka sumar yakin nongpang kalong habar kawai ka southwest Khasi Hill district
Kini kita rekam halagi jong kisinong. Bad ya kanu nu gijing kabaki ya kendu ha gijing sumar ke jong ki. Ni ya penbet lang rengkat bad ti para nong sumar ha kane ka association. Ya kane keseng. Ni layat kan bakum galenti jong ka an. Bat kata galong bangila da register ya ka ha kaba ya pendep ya kane ka register ka khandai tarik nai bukhat ar hajar ar poar bat la register ya kane kat kum ka number MEG ROS stroke R not RR stroke not sun not saw. Ta ka de registration number ka bangidon jong ka ne kaseng. Ngidon baro ki de kha. Wei pat kinong kem ane kinong sop sieng. Nang ta kidon ta kinong thung kenmat kinong thung dawai. Te nomor kata IT ya kene ka por haki bakini ok mani ya keren. Ban batai ya pi nang ba kita kibadon kam ya ka jing sumar jong ki kinwan bad ba kinyo ya ka jing sumar na ka jing tip bat ka jing sempang ka jong kinyo kinong sumar kat kum ka talen ka ba ublei u ay ki